Khynnah ba kynthih kumne to kynthih. Kynthei te nga tip ki sap juti jong khyndew ki sa ïa ro. Kata to i shad. To to baroh baroh i kynthih. Yes. And we are the dancing generation. To i kynthih lang baroh. Come on. Go. Baroh. Long aloi. Yes. The dancing generation. Come on. And we'll be a dancing generation. Dancing because of Praise the Lord. Ngi rung sha ka jingmane. Ngin rwai da ka dohnud jong ngi baroh, da ka jingmut jong ngi baroh. Ngin kren ïa ka kyrteng U Jisu. Ngi tip ba ka kyrteng ka jong U Jisu ka long kyrteng ba halor tam. Ka lah ban pyllait ïa ngi na ka jingngeit ka jong ngi. Ka lah ban pynkhiah ïa ngi. U Jisu u long u nongpynim jong ngi. Ngin rwai ka jingrwai ba ong kren ïa ka kyrteng U Jisu. Ka jingrwai ba nambar ba 13. Praise Jesus. Ka kyrteng ka jong U Jisu. To ngin kren ïa ka kyrteng jong U Jisu. Praise the Lord. bynta sha phi ruh ha kane ka step ïa ka topic kaba U Blei u khot ïa phi ki samla. Amen. U Blei u khot ïa phi ki samla. Haleluya. Kane ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Lehse phi lah ban kylli, balei kein ba U Blei u donkam ïa ki samla? Ka rta jong ki samla, ka rta jong u samla lane ka samla, ka dei ka rta kaba pdeng ha ka jingim ka jong U Blei. Ka dei ka rta kaba biang tam ha ka jingim ka jong u briew. Na ka jinglong khyllung, ka leit sha ka jinglong khynnah, na ka jinglong khynnah sha ka jinglong samla, bad na ka jinglong samla sha ka jinglong rangbah, bad kumta ka hiar pat sha ka jinglong tymmen. Bad kane ka jinglong samla ka dei kawei ka stage lane kawei ka bynta kaba donkam bha ïa u briew. Bad ka long ruh kawei ka stage kaba ka don, ka dei ka stage kaba attract bha lane kaba akhring bha ha ka jingim jong u samla. Bad ka long kaba donkam haduh katta katta ba u briew un sngewthuh, ma phi kum ki samla phin sngewthuh ïa kane ka rta ka jong phi. Bad balei kein ba U Blei u donkam ha ka jingim ka jong phi. Ha kaba phim dei ban pynlut por lane ïa kaba pynlut noh ïa kata ka por jong jinglong samla jong phi sha kiei kiei kiba shem sngewsih ha khmat jong U Blei. Kane ka por jong ka jinglong samla ka long kaba donkam haduh katta katta. Ba ngin ïa peit mynta ïa ki katto katne balei ba ka jinglong samla, ka por jong ka jinglong samla ka long kaba donkam ha ka jingim ka jong u briew. Bad lada U Blei u ïoh naduh ka por ka jinglong samla, u briew un sheh u long uba la kyrkhu ha ka lawei ka jong u lane ka jingim ka jong u. Lada U Blei um ïoh, lada u Soitan um pyndonkam, kan long kaei kaei kaba sangsot lane kaei kaei kaba kordit ha ka jingim ka jong u, ha ka jingim ka jong u briew. Dei na kata ka daw bun kiei kiei kiba kwah ban khring noh ïa ka jinglong samla. Ki niam bapher bapher ruh phi ïohi ba kumno ki ïaleh, kumno ïa kaban khring ïa ki samla, ïa kaban pynngop ïa ki lane ban pynsngewthuh ïa ki shaphang ki niam bapher bapher. Ngi ïohi kine ki RSS ruh ki leh kumno ïa kaban jop ïa kine ki samla, ban jop naduh ki dang khynnah bad ka jinglong samla, ban pynsngewthuh ïa ki shaphang kata ka niam jong ki, khnang namar lada ki jop ïa ki samla ki lah ban jop ïa ka pyrthei. Bad ki Muslim ruh ki shim ïa kine ki samla kiba dang rit ka rta, kumno ban train ïa ki ïa kata ka niam Muslim, ban pynsngewthuh ïa ki ïa kata ka niam Muslim, bad haba ki ïoh ïa kine ki samla ki kwah ban capture ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Bad u Soitan ruh u kwah ïa kine ki samla, kumno ïa kaban jop ïa ka jinglong samla jong ki, namar shisien ba la jop ïa ka jinglong samla jong ki, ka lawei jong ki ka long ha ka kti ki jong u Soitan. Te ym tang kata, ngi ïohi ki NGOs ruh kumno ki mih ki samla, ki seng bhalang kiba pher bapher, kumno ïa kaba, balei ïa kaba kin sngewthuh teng teng ki kren, kumno ban wanrah ïa ka jingbha ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba kita ki seng bhalang bapher bapher ba la pynkhih ïa ki ha ka jinglong samla. Bad ki shipai ruh ki khot ïa ki samla, ynda la tymmen ki shipai ki phah noh sha ïing, namar ki kwah ban ïoh ïa ki samla ïa ki ban trei ha ka kam ka jong ki. Bad baroh ngi ïohi ba ka jingthmu lei ka dei ki lah ki target ïa ki samla. Hynrei kaba kham kongsan, kaba U Blei u kwah ïa ka jingim jong phi ki samla na bynta ka kam jong u. Amen. Kata ka long kaba donkam eh ha ka jingim ka jong u briew. Bad ngin ïa peit khyndiat katto katne, lehse balei kein ba U Blei u donkam ïa kine ki samla, lane balei ba kiwei ruh ki kwah ban, ka pyrthei ka donkam ïa ki samla, u Soitan u donkam ïa ki samla, lane kine ki, lane ki NGOs ki lah ban donkam ïa ki samla, lane ki niam bapher bapher ki lah ban donkam ïa ki samla. Ngin ïa peit katto katne ïa ki jinglong jong ki samla. Nga ngeit ba na pdeng jong phi kum ki samla, phi lah ban sngewthuh kaei ma phi phi long ki samla. Kaei kata ka jinglong ka jong phi. Hato lah ba phin ïathuh ïa nga kaei ka jinglong jong phi kum ki samla? Phi lah ban ïathuh ïa nga kawei? Amen. Kawei na ki jinglong ki samla, ka jingkhlaiñ. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka Proverb, ka lynnong kaba 20 bad ka dkhot kaba, ka Proverb ka lynnong kaba 20 bad ka dkhot kaba 29. Ka ong ba, ka burom ki samla ka dei ka jingkhlaiñ. Amen. Ka burom jong ki samla ka dei ka jingkhlaiñ. Ka mut ka don ïa ka physical strength, ka jingkhlaiñ ha ka bor met. Ngi ïohi ïa ki samla shisha. Namar shisien ba la noh ka rta te, kata ka bor met ka la noh noh lane ka la kham troiñ noh. Hynrei ki samla haba ki dang khie dang san, ki don ïa ka bor met kaba khlaiñ. Kata ka jingshisha. Amen. Ki lah ban trei ïa ka kam ka jam, ki lah ban rah ki tiar ki jar, lane ki lah ban mareh, ki lah ban leh kaei kaei ïa kata ka jingkhlaiñ jong ka bor met ka jong ki. Amen. Haleluya. Bad ha kane ruh haba ngi ïohi ha kaba dei bad U Blei ruh, U Blei u donkam ïa ki samla kiba long khlaiñ wat ha ka bor met ka jong ki ruh. Lada ym don ki samla, lehse kan shim por ïa ngi ban pynbeit ïa kano kano ka kam. Tang mynne mynmiet, hapoh 5 minit ngi lah ban pynbeit ïa kine ki shuki, ban sei ki shuki namar balei ba ki don ki samla kiba khlaiñ, kiba long active ïa ka ban trei ban pynbeit ïa kane ka auditorium, khnang ba ngi lah ban pynlong ïa ka jingïaseng ha kane ka sngi. Te donkam kein ïa ki samla kiba khlaiñ ha U Trai. Ka kam ka jong U Blei ka donkam ïa phi ki samla. Haba phi dang don ha ka jinglong samla, ka met ka phad jong phi ka khlaiñ, ka bor lane immunity jong phi ruh ka khlaiñ. Bad dei na kata ka daw bun kita ki seng lane bun kita ki kwah ïa ki samla kiba khlaiñ ha ka kam ba ki lah ban trei na bynta kano kano ka kam. Bad ka kam ka jong U Blei ruh donkam ïa phi kum ki samla kaba phin long khlaiñ wat ha ka met ka jong phi. Kaba ar ngi ïohi ka jinglong jong ki samla, ki long active ha kane ka mind ka jong ki. Ki long active, ki long stet bha ban ïoh bat ha kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Khamtam lei ha kine ki sngi kiba ngi im ha ka pyrthei jong ki technology bad social media, ngi i ba kumno ki samla naduh na sor haduh nongkyndong, lada ki leit skul ne kim leit skul ruh, hynrei ka mind jong ki, ka jingmut pyrkhat jong ki ka stet bha, ka long active bha ban pyntreikam ïa kine ki technology ha kine ki sngi. Kata ka dei ka jingai ka jong U Blei ha kine ki samla. Te na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ba ka por kaba ki samla, ka por kaba kane ka mind ka jong ki, lane kata ka jingmut pyrkhat jong phi ka dang long active bha, ka dei ïa phi ban ai sha U Blei. Ka dei ïa phi ba phin ai ïa kata ka jingim jong phi khnang ba kata ka jingmut jingpyrkhat jong phi U Blei u lah ban ïoh ban pyndonkam. Amen. Khnang ba phi lah ban long kiba larkam lane ba long useful ha ka hima ka jong U Blei. Don shibun kiei kiei lada bakla ha kane ka jinglong samla, haba ka mind ka dang lah ban absorb ïa kiei kiei teng teng, ïa kiba bha ne kiba sniew ruh, la shu pdiang beit ha kane ka jingmut ka jong u samla. Lada u ïoh ïa kaba sniew, kane ka jabieng jong u, kane ka bor pyrkhat jong u, ka absorb lut lane ka pdiang lut, bad hangta ynda la pdiang da kaba sniew, la eh ïa ban pynkhuid na ka jingmut pyrkhat jong u samla. Hynrei haba u samla u pdiang ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ïa kiei kiei kiba khuid, kiei kiei kiba kyntang, kiei kiei kiba kynja Blei, ka jingmut jingpyrkhat jong u ka khuid. Bad U Blei u lah ban pyndonkam ïa ka jingim ka jong u samla. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka Kolosai ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2 ter ter ka ong kumno: To wad ïa kiei kiei ruh kiba haneng, ha kiba U Khrist u don ba shong ha ka kti kamon U Blei. To phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei kiba ha ka khyndew. Kiei kiei kiba haneng, kynmaw, ma phi kum ki samla kiba dang khuid ha ka jingmut pyrkhat jong phi, wat pynjyngut ïa kita ki jingmut pyrkhat jong phi da kiei kiei kiba sniew. La pynjot noh ïa ki samla da kaba ki ïohsngew ïa kiei kiei ba sniew, ki ïohi ïa kiei kiei ba sniew, nangta ka phrung ha ka jingmut pyrkhat jong ki, bad haba phrung ha ka jingmut pyrkhat jong ki, ka ïoh ha ka dohnud jong ki, bad na ka dohnud jong ki, ki leh ïa kiei kiei kiba sniew. Hynrei lada ma phi kum ki samla kiba phi dang khuid ïa ka jingmut pyrkhat jong phi, wat ai jaka ïa kano kano ka bym, ïa kano kano kaba sniew, ïa kano kano kaba jaboh ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Lada phi peit tang da ki khmat ki jong phi, lada phi ïohsngew da ki shkor ki jong phi, lane da kano kano kaba phi ïohi ha ka jingmut pyrkhat, wat shah ban pynjyngut ïa ki jingmut pyrkhat ki jong phi. Namar shisien ba la jyngut ki jingmut jingpyrkhat, shisien ba la absorb ïa kiei kiei ba sniew, la eh kein ban delete lane ban pynkhuid na ka jingmut pyrkhat. Ka jingpyni ka long kum u kynphah kaba ngi kjit lut ïa kiei kiei. Te ha kane ka por jong ka jinglong samla jong phi, kynmaw, mut brai ïa kiei kiei kiba shaneng, ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ïa kiei kiei kiba khuid, ïa kiei kiei kiba kyntang, khnang ba ka jingim jong phi kan long ka jingkyrkhu sha U Blei. Haleluya. Khnang ba ka jingkyrkhu jong phi, kane ka jingim jong phi kan long ka jingkyrkhu sha U Blei. Thep ha ka jingmut pyrkhat ïa kiei kiei ki jong U Blei. Thep ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Hangta U Blei un ïoh ban pyndonkam ïa phi namar ka burom ka jong u. Kawei pat ka bynta ka jinglong jong ki samla, ka jinglong jong ki samla ka long ba ki kwah ban experience lane ban mad ïa kiei kiei kiba thymmai, ïa ki new experience ha ka jingim ka jong ki. Ki sngewtynnat ban open lane ban plie noh ïa kiei kiba thymmai. Dei na kata ka daw lada khlem sngewthuh ha, bun ki samla ki ngop noh namar balei ki kwah ban mad ïa kiei kiei ki bym pat ju mad ha ka jingim ka jong ki. Phi la kylli ïa ki khynnah skul balei ki dih sikret, balei ba dih biri, lane balei ba bam duma, ba bam ïa kiei kiba sniew, ki ong kam dei ka jingkwah jong ki, hynrei teng teng ki kwah ban shu mad. Namar kata ka dei ka jinglong jong ki samla. Na ka jinglong jong ki kwah ban shu mad. Wat la tip kaei kaba sniew ruh, shu mad. Experience ïa kiei kiei ba sniew. Dei hangta kein lada ki mad ïa kiei kiba sniew, ynda la teh brai ïa ki, kim lah shuh ban pynthad na kata. Kim lah shuh ban pynthad na kata ka kynjri jong kata ka jingkwah brai. Lada ki dih ïa ka kiad, ki sngew ha ka jinglong samla, ong sngew la rangbah, la kham long rangbah, la kham long samla ïaw. Tang ban mad ïa ka kiad, ban mad ïa kiei ki jingsniew. Bad ynda la teh mraw ïa ki, ka la eh ïa ki ïa ka ban pynthad na ka jingim jong ki. U khynnah samla lane khynnah samla kiba dih drugs, lada phi interview ïa ki, kam dei eh tang ka jingpynshoi jong ki briew. Teng teng ki shu ong ba ki kwah ban mad kai ïa u drugs u long kumno. Bad haba la mad, la teh brai ïa ki, la teh mraw ïa ki, ba la eh kein ïa ka ban pynthad na ka jingim ka jong ki. Ïathuh ïa nga iwei i kong, i wan wan phah duwai ïa nga, bun sien ju phone, i wan ïakynduh ïa nga. Wan ïalam ïa nga iwei u khynnah, u khun jong i khynnah samla. ban ïa la u la shah teh mraw ha uta u drugs, nga isynei nga peit ïa u. Ktah ruh da kane ka jingmut pyrkhat jong u. U ong nga kwah ïa ka ban pyllait na une u drugs tang ba nga kut jingmut mynstep, mynsngi ngi la ïakynduh biang ki paralok bad ngi la ïadih biang. Dei kong la ïam, i la ong ba ngin duwai, ba i ong leit buh noh hapoh rehab, namar balei, ym don lah shuh ha ïing ruh la pynkulmar. Tuh lut ïa pisa, pyndonkam lut ïa kita ki tiar ki tar na ïing na sem, shim lut ban leit die, namar kata ka jingkwah ïa kita ki drugs. Ba nga sdang mynne syllok ïa i nga ong balei ba phi ngop ha kane ka jingdih drugs. Ong nyngkong nga shu kwah ban mad i don i nongkum kynja. Shini ïong ba nga kwah ban mad kai, te ma suki suki pat, ynda nga la bam, kynmaw kan wanrah, kynmaw ka jingteh brai, bad ym lah shuh ban pyndykut ïa kata ka jingkwah. Bad kane ka ong nga shu kwah, tang kum ban experience. Bad pynban ynda la teh uta u drugs, ka long kaba eh ïa nga ïa kaba ngan bthah na kata ka kynjri. Bad nga long nga sngewthuh lada nga ïeh ïa une u drugs, ki khynñiuh lut kane ka, kine ki thied ki jaw jong nga bad ngam lah ban ïohthiah. Bad kata ka dei ka jingteh mraw ka jong une u drugs ha ka jingim jong ki. Bad bun ki samla ki ngop, ym dei tang ba ki pynshoi kiwei, hynrei teng teng ki kwah ban shu experience u long kumno. Kaei kaba nga kwah ban maham ïa phi ha kane ka step. Ïa kano kano kaba sniew, phim dei ban mad. Baibl ka ong wat mad, wat ktah, wat tba. Amen. Ïa kano kano kaba sniew, la dei u kiad, la dei u kiad, la dei u drugs, la dei u cigarette, la dei u duma, la dei kano kano kaba sniew, ngim dei ban ktah. Namar shisien ba kaba sniew, te kaba sniew kam dei ba phin experience ïa kiei kiei kiba sniew. Te na kata ka daw donkam ïa ngi, lane donkam ïa phi kum ki samla, ïa kaban pyrkhat ba kiei kiei kiba sniew, ym dei ban ai jaka ha ka jingim ka jong phi. La ka long ki jingteh brai, ki jingbrai ha ka jinglong samla. Ngi ïohsngew mynnin la pule, la ai ka sharing da uwei u samla i Bah Ryan i ong, kum ki samla to phet ïap noh na ka jingkwah brai jong ka jinglong samla. Amen. Donkam ban phet brai, ban phet ïap noh na kata ka jingbrai jong ka jinglong samla. Don ki khynnah samla, nga ïathuh ïa phi, bad ka rta kaba dang rit ruh, ki la sdang ïa kaban ïalang samla. Ki ong ngin shu experience, ngin shu, ka dei ka jingpyrshang ka jong ngi. Hynrei ynda la kyrni, ynda la brai, la eh ban bthah wat ïa kata ka kam ruh. Ka bym dei hor kit hor dang ïa phi ki samla, haba pat dei ka rta, ym dei ba phin poi sha kata ka jingïalang samla, kan wanrah ïa kata ka jingeh ha ka jingim ka jong phi. Ynda la dei ka por, ka mut U Blei un ïalam ha ka por bad ka rta kaba biang. Ym dei ban shu pyrshang ïa kano kano kaba ym dei. Haleluya. Na kata ka daw donkam ïa phi ki samla kaba phin ong, ym dei ban pyrshang ïa kiei kiei ba sniew. Hynrei nga kwah ïa phi ki samla ha kane ka step ba phin sngewthuh ban pyrshang ïa kiei kiei kiba thymmai jong ka hima ka jong U Blei. Kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Wat phet sha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Hynrei wanrah ïa lade sha ka hima ka jong U Blei. Wad ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Blei. Kata kan ïarap ïa phi kum ki samla. Kawei pat ka jinglong jong ki samla nga kwah ban wanrah hangne ka long ba ki samla bunsien ki kwah ïa kata ka jingkmen, lane ki wad ïa kata ka enjoyment, lane kata ka jingkmen ha ka jinglong ka jong ki. Ka long kaba dei, ngi sngewthuh ba ka Baibl ruh ka hikai ngi ko samla to leh kmen ha ka jinglong samla ka jong me. Leh kmen ko samla, ka dei ka por ban leh kmen. Hynrei kiei kita ki jait jingleh kmen kiba ngi hap ban ïit bad bishar. Hato ka jingleh kmen jong phi ka ïadei bad ka pyrthei, ka jingsngewbha jong ka pyrthei, lane ka jingleh kmen jong phi ka ïadei bad U Blei? Kum ki samla, ym dei ban involve ha kiei kiei ki jong ka pyrthei. Namar lada ngin involve ha kiei kiei ki jong ka pyrthei, U Blei un ym lah ban ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ka dei ka por ïa phi ïa kaba phin rwai ban tem, Ka doh kane ka por ïa phi ban shad, ban leh kmen ha ka jinglong samla. Ngi tip ba ha ka hima ka jong U Blei ruh ka don ïa ka bynta kaba phin leh kmen. Ka don ka bynta kaba phin shad ha khmat U Blei. Ka don ka bynta ba phin rwai, ba phin siaw ha khmat jong U Blei. Ka don ka bynta ïa kaba phin tem, ba phin put ha khmat jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka Salm kaba 150 ka ong: To ïaroh ïa U Trai da ki jingriew ka turoi. To ïaroh ïa u ha ka nebel bad ka duitara. To ïaroh ïa u ha ka kynjri bad ka jingshad. To ïaroh ïa u ha ki jingtem ksai bad ka shariti. To ïaroh ïa u ka ksing bajam bad ka nakra. Ma phi ki samla kiba don ïa ka sap ban rwai, ban tem, ban put, kynmaw ban ai ïa kata ka talent jong phi sha U Trai. Wat shah ba ka pyrthei kan khring ïa phi da kiei kiei ki jong ka pyrthei, ïa kaba phin ai noh ïa kata ka sap jong phi sha ki jingshad lane sha ki jingput jong ka pyrthei. Wat ai ba u Soitan un pyndonkam bakla ïa kata ka sap kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong phi. Nga ïohi ha ka news nga don uwei u nongrwai ba pawnam jong ka Shillong, u nongrwai kine ki sngi, u nongrwai rap. Lehse phi tip ïa kata. Nga peit ïa kawei ka concert, la khot ïa u ban leit ha ka gospel concert. Bad u ong kumno, ngam dei u nongrwai gospel. Jew ha ka mynsiem jong nga ba u samla u ong ngam dei u nongrwai gospel. Nga dei u nongrwai pyrthei. Hynrei nga kwah ïa phi ki samla ha kane ka step ba phi ong ngan rwai na bynta U Trai. Amen. Ngan rwai, ngan tem na bynta U Trai. Ngan ym ai jaka ïa u Soitan ha ka jingim jong nga. Ngan ym put ym tem na bynta ka pyrthei. Kata ka dei ka jingput jingmut jong phi. Ngan ym leit sha ka pyrthei. Ngan ym leit sha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. U Trai u ai ïa kane ka jinglah ka jong nga ba ngan rwai, ngan rwai, ngan siaw dei na bynta U Trai. Ngan rwai, ngan kynnoh dei na bynta U Trai. Ngan put, ngan tem, ngan dei na bynta U Trai. Ha ka Salm kaba 149 dkhot ba nyngkong ka ong: Ai ba u Israel un shad kmen ha uta uba thaw ïa u. Kin ïaroh ïa ka kyrteng jong u ha ka jingshad. Ai ba kin rwai ki jingïaroh ïa u da ka kynjri bad ka duitara. Naba U Trai u sngewbha, u ïeit sngewbha ïa la ki briew. U Blei u donkam ïa ka jingshad jong phi ki samla ban pyndonkam ïa U Trai. Amen. Mynnin ngi don ïa kane ka musical celebration. Nongïalam ïa ka praise and worship, Elder Elnathan, i la ong, kum ki samla to ngin rwai ngin shad ha khmat jong U Blei. Nga i ba bun ki samla ki teh, shah teh ki kti ki kjat. Ngam tip, nga pyrkhat nga ong ki kwah ban shad na bynta jong no. Ki tip ïa nga phi kwah ban shad na bynta jong no. Ko samla, na bynta jong no? Na bynta ka cherry blossom? Ha? Em, na bynta U Trai. Phin tem na bynta jong no? Na bynta U Trai. Haleluya. Nga kwah ïa phi ko ki samla ba phim dei ban misuse ïa ka talent kaba U Blei u ai ha ka jingim jong phi. Haba phi kwah ban shad, ban kynthih, to shad, to kynthih ban pyndon burom ïa U Trai. Amen. Ym dei ban shad ban kynthih na bynta ka pyrthei. Naba bun sien ha ki election ngi i ba ki khun samla, oh, ki shad ki kynthih ki rwai ha u prah ha u prah. Bad balei pat sha ka ïing U Blei ki kynjah? Haleluya. Balei ba ki kynjah sha ka ïing U Blei? Hynrei nga kwah ban wanrah ïa phi ba phin sngewthuh ba ka ïing U Blei ruh ka donkam ïa ka jingshad jong phi kum ki khun ki jong U Blei. Ba phin leh kmen ha khmat jong U Trai. Namar ka dei ka por jong ka jinglong samla jong phi ba phin leh kmen. Amen. Ym dei ba ka pyrthei kan tyrwa ïa ka jingleh kmen ka jong ka, hynrei ha ka ïing ka jong U Blei ka don ka jingleh kmen, ka don ka jingshad, ka dei ka jingkynthih, ka don ka jingput, ka jingtem, ka jingrwai, ka jingïaroh ïa U Trai ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluya. Phin long ka jingshai sha ka pyrthei ba ngin ïohi, oh, ha ka ïing U Blei ka don ka jingshad, ha ka ïing U Blei ka don ka jingtem, ha ka ïing ka jong U Blei ka jingrwai. Ba khnang ba ki briew pyrthei kin khring noh ïa ki ba kin wan sha ka ïing ka jong U Blei. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngin ïohi ïa kaei kaba U Blei u donkam ïa ki samla khamtam ha kine ki sngi, ïa kaba phin pyndon burom ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phi long kiba kordor haduh katta katta na bynta ka burom ka jong U Trai. U Trai u donkam ïa ka jingim jong phi kum ki samla. U Trai u donkam ïa ka jingim jong phi ki samla shynrang bad kynthei na bynta ka kam ka jong u. Ngi im ha kine ki sngi kiba ngi sngewthuh ba ngi hap ban pynstet ïa kata ka jingïalap ïa ka gospel, ban wan khring ïa kine ki samla sha ka hima ka jong U Blei. Ban pynsngewthuh lem ïa ki ba ki dei ban wan sha ka hima ka jong U Blei. Ka pyrthei ka lah ban tyrwa ïa kiei ki jingsngewbha, hynrei ki jingsngewbha jong ka ki lah ban long tang shipor, tang shi khyllipmat. Kaba kut ka dei tang ka jingsngewsih bad kata ka jingbabe ha ka jingim ka jong ki. Bun lehse ki longkmie ki longkpa, haba ki la mad ïa la ki jong ki jingim, ka por ba kim pat tip ïa U Trai mynshuwa. Ainguh U Trai, U Trai la pynim ïa ki mynta. Bad ki sngewthuh kumno ba kata ka jinglong samla jong ki ha ka por kaba mynshuwa, kumno ba u Soitan u pyndonkam bakla ha ka jingim jong ki. Te dei na kata ka daw la dei ban hikai ïa la ki jong ki khun ba kin sngewthuh, ba kin wan sha ka lynti ka jong U Blei, ba kin mad ïa kata kaei kaba U Blei u plan ha ka jingim ka jong ki. Shuh shuh ngin ïa peit, ngan wan pat sha kawei pat ka bynta. Ngin ïa poi mynta na ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka shithi ka jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 13 bad 14. Shithi u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13 bad ba 14, ba ong kumne: Nga thoh ha phi ko ki kpa, naba phi la ithuh ïa uta ba long naduh mynnyngkong. Nga thoh ha phi ko ki samla, naba phi la jop noh thiaw ïa uta uba sniew. Amen. U Ïoannis u ong, nga thoh sha phi ko ki samla, namar phi la jop noh thiaw ïa uta uba sniew. Phi tip uei uba sniew ha ka jingim ka jong phi? Phi tip uei uta u nongshun ha ka jingim jong phi u kwah ban pynjot, ban pyntroiñ ïa ka jingim ka jong phi? Bad haba phi tip ïa kata, phi hap ban jop noh ïa uta uba sniew ha ka jingim jong phi. Ha ka dkhot ba 14 ba ong, ha ka bynta kaba 2 jong ka dkhot ba 14. Nga la thoh ha phi ko ki samla, naba phi long kiba khlaiñ, bad ba ka ktien U Blei ka ïaisah ha phi, bad phi la jop noh thiaw ïa uta uba sniew. Ai ba kane ka khubor kaba phi ïohsngew ha phi ki samla, ba phin sngewthuh shisha ba phi dei ma phi ban jop noh ïa uta uba sniew, dei ma phi ban jop noh ïa u Soitan, ba dei ma phi ban jop noh ïa ka jingpynshoi ïa ka jingim jong phi, ba dei ma phi ban jop noh ïa uta u nongshun ha ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ong u nongtuh um wan tang ban tuh ban pynïap, hynrei u wan ban pynjot. Soitan u wan ban pynjot ïa ka jingim ka jong u briew. Ka lada u ïoh ban pynjot naduh ka jingim samla, ka long kaba suk ïa u ba un shu dakhol ïa ka jingim kaba sah ka jingim jong u. Na kata ka daw phin hap ban husiar ko ki samla, phi hap ban phikir ko ki samla, kumno ba phin sngewthuh ba ka jingim samla jong phi ka long kaba kordor, kaba U Blei u dei ban ïoh kynti ïa phi naduh ba kine ki pre-youth, naduh kine ki 10 snem, 15 snem ter ter. U Trai u dei ban ïoh, phin dei ban sngewthuh ïa ka jingpynim ha ka jingim jong phi, ba ban aiti ïa la ka jingim jong phi na bynta U Trai. Ngin ïa peit mynta shuh shuh. Ngin ïa peit ïa ki ar tylli kiba donkam bha ha ka jingim ka jong u samla. Kaba nyngkong ka dei kaba un shem ïa U Trai bad un bud ïa U Trai ha ka jingim ka jong u. Ban shem ïa U Trai bad ban bud ïa U Trai ha ka jingim jong u samla. Wat nym sngew buh khoh ban bud ïa U Trai. Wat nym babe. Hynrei haba phi bud ïa U Trai shisha, phin ïoh ïa ka jingim bymjukut, phi ïoh ïa ka bneng, phi ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ym tang ïa ka ban sa wan, hynrei wat ïa ka jingkyrkhu na kane ka pyrthei ruh. Te dei na kata daw u samla u hap ban pynthikna ïa lade ïa kaba phin shem ïa U Trai bad ban bud ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kawei ka jingïathuhkhana shaphang uwei u samla ba riewspah uba dei u nongsynshar. Ngin ïa peit mynta ïa ka Gospel ka jong u Lukas. Ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba, Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 18. Hangne la ïathuh ïa ngi shaphang une u samla uba riewspah, ba u samla uba long u nongsynshar, hynrei u long u samla uba bieit pat. Uwei u nongsynshar, ka lynnong kaba 18 Lukas, ka dkhot kaba 18 ter ter. Te uwei u nongsynshar u la kylli ïa u da ong, Ko nonghikai babha, ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong ha u, Balei ba me khot babha ïa nga? Ym don babha hynrei tang uwei ba U Blei keiñ. Me tip ïa ki hukum, wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. U te u la ïathuh, ïa kine baroh nga la sumar na byndang khynnah. Une u samla riewspah, une u samla uba long ruh u nongsynshar, u don ha ka rank kaba kham halor, namar u dei u nongsynshar, bad kumjuh ruh u long uba riewspah. Ka Baibl ka ong ba u tip ïa ka hukum, u sumar ïa ka hukum naduh ba u dang rit, naduh ba dang khynnah. Bad ka hukum ka dei, ka hukum kaba u la tip, ym dei ban klim, ym dei ban pynïap, ym dei ban tuh, ym dei ban sakhi lamler, dei ban burom ïa la u kpa bad ïa la ka, kita shi bynta na ka 10 hukum kaba U Blei u la ai ïa ki khun Israel. Ba une u samla u la rikhop ïa kata, u ong ngam dei ban tuh, ngam dei ban klim, ngam dei ban sakhi lamler, nga dei ban burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. U la sumar ïa kata ka hukum. Bad haba U Jisu u ong kumno, u ong kaei pat ïa kane nga la sumar naduh dang rit. U Jisu te haba u ïohsngew ïa kine kiei kiei u la ong ha u, sa kawei me dang duna, to die noh ïa kiei kiei baroh katba me don, to sam ruh ha kiba duk, te men ïoh ka jingkynshew keiñ ha bneng. Hynrei u la ïohsngew ïa kine kiei kiei ruh, u la sngewsih shikatdei eh, naba u long uba riewspah, ong ka Baibl. Ko nga la tip lut ïa ka hukum, nga la sumar namar nga don na ka longïing longsem kaba bat pyrkhing ïa ka hukum. U Jisu u ong dang don kaba me dang duna, die noh ïa kata ka spah jong me kaba me don, ai noh sha kiba duk. Bad kata ka jingong ka jong U Jisu ka la pynsngewsih, ka la pynmong ïa une u samla. Bad u ong, ïa kata te ngam treh. Nga bat ïa ka hukum, hynrei ïa kata te ngam treh. Ba U Jisu u ong ba me dei ban bud, ba men bud keiñ ïa nga. Die noh ïa kane ka spah, ai sha kiba duk bad ban bud ïa nga. Bad ka Baibl ka ïathuh ba une u samla u la phet da ka jingsngewsih na khmat jong U Jisu. Namar u don ïa kata ka spah kaba u ïeit eh, ba u la kynshew ha ka jingim jong u bad um kwah ïa kata ka spah, bad um kwah ba kata ka spah, ba kano kano ka lah ban ïeng pdeng ha kata ka, lane um kwah ba kata, ba un duh noh ïa ka spah ba u ïeit. Don shibun ki samla ki ong shisha nga ïeit ïa U Jisu. Lehse la pynheh pynsan ïa phi ïa ka longïing kiba ngeit, ki Khristan kiba tip ïa U Trai. Hynrei haba ïadei pat ïa kata ka commitment, ïa ka jingaiti lut jong phi bad U Trai, kane te nga dang ïeit sha lade, ngam kwah ban ai lut sha U Blei. Ngam kwah ban bret lut ba ngan ai ïa lade kum u samla ne ka samla sha U Trai. Nga dang ïeit te ïa kane. Une u riewspah u ïeit ïa kata ka spah ha ka jingim ka jong u. Bun ki samla ki dang buhrieh ïa kata kaba kim kwah ïa kaban die noh lane ban ïehnoh na bynta U Trai, na bynta ka burom ka jong U Blei. Ki dang kynshew lane ki dang ïeit, dei na kata ka daw kim lah ban wan shakhmat ha ka jingshakri. Kim lah ban aiti lut ïa lade ha U Blei. Bad kaei kaba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka step ka long, Blei u khot ïa phi. U Blei u donkam ïa phi ki samla. Ym tang shiteng shiliang ba phin ai sha U Trai. Ym ong nga ïeit ïa U Trai. Ïa U Trai ruh ïeit, ïa ka pyrthei ruh ïeit. Ti sngewbha jong ka doh ruh leit. Sha U Blei ruh leit. Hynrei U Blei u kwah ïa phi ba phin ai ïa ka commitment, ka jingaiti lut jong phi sha U Trai. Ban ong nga la aiti lut sha U Trai. Ka pyrthei shadien, Jisu shakhmat. Ka pyrthei ngan ïehnoh bad ïa U Trai ngan bud. Ba kata kein ka dei kaei kaba U Blei u kwah ïa phi kum ki samla. Ïa kaba phin sngewthuh ba kiei kiei ki jong ka pyrthei kin ym lah ïa kaban wanrah ïa ka jinghun ha ka jingim ka jong phi. Hynrei dei tang U Trai kein. Une u samla bariewspah u la phet noh da kaba um kwah ïa kaban ai ïa kata ka spah lane ban kohnguh ïa kaei kaba U Jisu u kren, u pan ha ka jingim ka jong u. Hynrei ha ka jingim jong phi nga kwah ha kane ka step, lehse phi don kano kano kaba phi dang ïeit ïa kata kham bun ban ïa U Trai. Phi dang don ha ka dohnud ka jong phi ïa kaei kaei kaba dang ïeit. Hynrei U Trai u kwah ïa phi ha kane ka step ban ong, bret noh ïa kita baroh. Nga kwah ïa phi ko u samla shynrang bad kynthei. Wan sha nga ha kane ka step. Namar nga donkam ïa phi. Nga donkam kein ba phin bud ïa nga. Ba nga kwah ban pyndonkam ïa phi na bynta ka burom ka jong nga. Haleluya. Haleluya. Ngi trei na bynta ka bymjukut. Kaba ngi trei sha kane ka pyrthei ka long tang shipor kaban sa duh noh. U riewspah, uta u riewspah, ynda u la ïap na ka pyrthei, ka mut ïa kata ka spah jong u hap ban ïehnoh. Hynrei un ym ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kiei kiei ki jong ka pyrthei kaba ngi hap ban sngewthuh ba ngin ïehnoh shadien. Baibl ka ong wat ai ba u riewspah un sarong na ka spah kaba u don. Wat ai ba u bastad un sarong na ka jingstad ka jong u lane ka jingshemphang ka jong u. Hynrei ai ba uta uba sarong un sa sarong ba u tip ba u ithuh ïa U Trai. Amen. Na kata ka daw donkam ïa phi kum ki samla ha kaba phin sngewthuh kumno ïa kaban aiti lut ïa la ka jong ka jingim namar U Trai. U Trai u donkam ïa ka jingim ka jong phi. Wat nym khapnap ïa lade ban ai sha U Trai. Lada phi ai sha U Trai, U Trai u tip ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka step. Lehse don na pdeng jong phi, lada phi sngewthuh, hooid la pynheh pynsan ïa phi ha ka longïing Khristan. Hynrei phim pat da sngewthuh bha ïa ka jingïadei ba im jong phi bad U Blei. Kane ka long ka step jong phi ba phin wan sha U Jisu. Ban ong Trai nga aiti lut ïa lade. Trai ngan pdiang ïa me kum u nongpynim ba shimet jong nga. Trai Jisu ngan im na bynta jong me. Lada ngan im na bynta ha kane ka pyrthei ruh, ngan im na bynta jong me. Kaei kaei kaba nga don ka dei ka jong me Trai. Ka jingstad kaba nga ai, ba me ai ïa nga, ngan ai sha me. Ka jingnang, ka jingtip jong nga kaba me ai ïa nga, ngan ai sha me Trai. Lane kaei kaei ka sap ka phong kaba nga don, ngan ai sha me, ngan aiti lut ïa la ka jong ka jingim na bynta jong me. Ba U Trai un shem ïa ka jingsngewbha ha ka jingim ka jong phi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Jisu la kren ïa kawei ka pharshi. U don uwei u nongkhaïi uba leit wad ïa ki mawlynnai ba kordor. La wad ban thied ïa ki mawlynnai ba kordor, ong ka Baibl ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 13, 45 bad 46. Leit wad ban thied ïa ki mawlynnai, u dei u nongthied mawlynnai. Wad ban ïoh ki mawlynnai kiba kordor. Bad ha kawei ka por u la ïoh ïa uwei u mawlynnai uba kordor eh. Bad u thied lut kita ki mawlynnai kiba rim. U la die noh kiei kiei baroh ba un thied ïa uta u mawlynnai ba kordor. Namar u sngewthuh ba uta u mawlynnai u long uba kordor ha ka jingim ka jong u. Haleluya. Bad kumjuh ruh ha ka jingim jong phi kum ki samla lane kum ki bangeit ha kane ka step, ba phin ïoh ïa U Jisu, U Jisu u long ba kordor ha ka jingim ka jong phi. Amen. U kham kordor ban ïa ki mawlynnai, u kham kordor ban ïa ka ksiar, u kham kordor ban ïa ka spah, u kham kordor ban kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. U Jisu kein u long ba kordor ha ka jingim ka jong phi. Ba phin ïoh ïa u Jisu ka la biang ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ïa phi ba baroh kiba wan ha kane ka conference, phin ym leit thylli na kane ka conference. Lehse phi la wan, phi wan ryngkat kumno ba ngan ïoh ei ei ka jingkyrkhu ha kane ka conference. Don na pdeng jong phi ngim pat sngewthuh ïa kata ka jingaiti lut ïa la ka jong ka jingim jong phi sha U Trai. Kane ka dei ka step kaba dei phin mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ba don na pdeng jong phi lehse phi dang ai tang shiteng shiliang ïa lade sha U Trai. Bad kane kein ka dei ka por ïa phi ïa kaba phin ai sha U Blei, ïa kaba phin ai ïa la ka jong ka jingim jong phi sha U Trai. U Trai u dawa ïa ka jingim jong phi. U Trai u donkam ïa ka jingim jong phi, ko ki samla shynrang bad kynthei. Wat nym tyngka ïa la ka jong ka jingim. Wat nym ong, o, nga dang bynnud te ha ka jinglong samla jong nga. Nga dang don shibun kita ki por kiba ngin ban pynlut ha ka jinglong samla. Nga ïathuh biang ïa phi ba ka pyrthei hi ka long ka jingsngewbha jong ka pyrthei ki long ka jingshukor bad ki jingthala jong ka. Hynrei haba phi ïoh ïa U Jisu bad naduh ba phi dang rit, naduh ba phi dang samla, phi aiti lut ïa lade ha U Trai, phin ïoh ïa ka jingkmen bad ha ka jinghun ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Bad ban bud ïa U Trai donkam ban sngewthuh ïa kiei kiei, ïa kiei kiei kiba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ngi dei ban kiar lane ïa ka ban kiar na kata ka pop bad ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi jong u Ïoannis. Ka shithi jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15 bad ka dkhot kaba 16. Phi wat ïeit ïa ka pyrthei lymne kita kiei kiei ruh kiba ha kata ka pyrthei. Lada uno uno ruh ïeit ïa ka pyrthei, kata ka jingïeit U Kpa kam don shuh ha u. Naba baroh kaba ha kata ka pyrthei, ki jingkwah brai jong ka doh bad ki jingkwah brai jong ki khmat, ki jingsarong thala shaphang ka jingim, kam long na U Kpa, hynrei na kata ka pyrthei ba ka long. Baibl ka ong phi wat ïeit ïa ka pyrthei. Wat ïeit ïa ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Wat ïeit ïa ki jingsngewbha jong ka doh. Wat ïeit ïa kiei kiei ki kam kai kiban pynbyrngia ïa ka jingim ka jong phi. Namar lada phi ïeit ïa ka pyrthei, ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Kpa kan ym don. Phin ym lah ban ïeit ïa U Trai bad ban ïeit lang ïa ka pyrthei. Phi hap ban sngewthuh ïa ka ban ong bye bye ïa ka pyrthei bad ban shem ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Naba baroh kata ka pyrthei, ki jingkwah brai jong ka doh, ki jingkwah brai jong ki khmat, kynmaw, ki samla, ym dei tang ki samla, baroh hi, khamtam ha kine ki sngi, ki jingkwah brai jong ki khmat. Ha kine ki khmat, Soitan u ïaleh kumno ïa ka ban wanrah ïa kata ka temptation lane ïa kata ka jingpynshoi ïa ki khmat lyngba kiei kiei kiba ngi ïohi. Khamtam ha kine ki sngi ngi im ha ki mobile phones, social media, ngi ïohi ka jyrsieh, ngi ïohi ïa ka pop kaba khraw. Wat ai ba kata ki jingkwah brai ki khmat kan long ba phi long mraw ïa kata ka jinglong mynsiem ka jong phi. Kynmaw kein, ha kaba phi hap ban sngewthuh ïa ka ban sngewthuh ba phin ym ai jaka ïa kiei kiei ki jingkwah brai ki khmat, kano kano kaba sniew. Bun ki briew ki liat ha kaba sniew, ha ka pop, dei da ba ki ïohi lyngba ki khmat kiba ki peit. Na kata ka daw phi hap ban ong, Trai, wat ai ba kine ki khmat jong nga kin leh pop ïa me. Wat ai ba kane ka shkor jong nga kan leh pop ïa me. Wat ai ba kane ka jingmut jong nga kan leh pop ïa me. Namar kaei kaba ngi hap ban sngewthuh ban rikhuid ïa lade. Paul u ong kumno, u Paul u ong kumno, la pynim ïa ngi da kata ka jingkhot, da ka jingkhot kaba khuid. Ha ka shithi ba 2 Timothi ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 9 u ong, ba u la pynim ïa ngi, ba u la khot ïa ngi da ka jingkhot kaba khuid. Ym katba kum ka jingleh jong ngi, hynrei katkum ka jingthmu ka jingai ei jong u. Ym katkum ka jinglah ka jong ngi, ym katkum kata ka jingthmu ka jong ngi, hynrei katkum ka jingthmu jong ka jingai ei ka jong U Trai. Na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh. Blei u khot ïa ngi sha ka jingkhot kaba khuid. U khot ïa phi ki samla. Soitan um dei ban pyndonkam bakla ïa phi, ban pynjaboh ha ki jingmut pyrkhat, ha ki khmat, ha ki shkor, ha ki rynshyntur, ha u thylliej, bad ki kam ba phi leh. Hynrei kynmaw ba U Blei u kwah ïa phi. Ka jingkhot ka jong U Blei ka long ha ka jingkhot kaba khuid bad kaba kyntang. Haleluia. Kum ki samla kynmaw ïa kane kaei kaba U Trai u kwah ha ka jingim ka jong phi. Wat shah ba kita ki jingkwah brai jong ka doh, ki jingkwah brai jong ki khmat, lane ki jingsarong thala jong ka jingim, kiba lah ban jop noh ïa ka jingim ka jong phi. Phi long khlaiñ ha U Trai. Kum ki samla, por ki samla ka dei ka jingkhlaiñ. Kynmaw ba phin long khlaiñ ha ka met. Kynmaw phin long khlaiñ ruh ha ka jingmut pyrkhat jong phi. Kaba phin ym ai jaka ïa u Soitan lane ka jingpynshoi ha ka jingim ka jong phi. Hynrei kynmaw kaba phi hap ban sngewthuh, Blei u donkam ïa phi, ïa kata ka jingim jong phi, ha kaba U Trai un ïoh ïa ka burom. Phin long ka sakhi ïa kiwei pat. Phin long ka nuksa sha kiwei pat. Khnang ba kiwei pat ki bym pat tip ïa U Trai lyngba jong phi, phin ïathuh lem bad phin ong kein, don ka jingkmen ha U Trai. Don ka jingsuk ha U Trai. Nga ïoh ïa ka jingkyrmen ha U Trai. U Jisu u long ba kordor eh ha ka jingim ka jong nga. Bad ngam kwah ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei. Jisu u kwah ïa phi ïa kaba phin cut off ïa kita kiei kiei ki jingsniew ba teh ha ka jingim ka jong phi. Shuh shuh ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 2 ka ong, to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade kein da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon U Blei, kaba bha, kaba pynsngewbha bad kaba janai de. Wat pynïasyriem ryngkat ïa lade ka pyrthei. Phim lei, phim dei shuh ki jong ka pyrthei, phi dei ki jong U Trai. Amen. Na kata ka daw wat pynïasyriem ïa lade bad ki briew jong ka pyrthei. Wat leit sha ka pyrthei, ong ka ktien U Blei. Wat ngop ha ki jingsngewbha jong ka doh. Wat ngop ha ki jingkwah brai jong ki khmat. Wat ngop ha ki jingsarong thala jong ka jingim. Lane kino kino kiba ka pyrthei ka offer ïa phi. Namar phim long shuh ki jong ka pyrthei. Kynmaw U Blei u kwah ïa kaban pyndonkam ha ka jingim, ïa ka jingim ka jong phi. Pynkylla dur noh ïa kata, bad da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Pyrkhat ïa kiei kiei kiba kynja Blei, kiei kiei kiba kyntang ha ka jingim jong phi, khnang ba phin tip kein kaei ka mon ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Haleluia. Haleluia. Bad kawei pat ka bynta kaba U Blei u donkam ha ka jingim jong phi. U samla u dei ban don ïa ka vision na ka bynta U Trai. U dei ban don ka jingïohi paw na bynta U Trai. Kum ki khun ki jong U Blei, wat ai ba ka jinglong mynsiem jong phi kan shu sah hajuh shi hajuh. Hynrei phi hap ban don ïa kata ka jingïohi jngai na ka kam ka jong U Blei. Ïohi jngai kumno ngi im ha kane ka pyrthei, ïohi ïa ka jingsniew jong ka pyrthei. Phi, phi long ka jingshai jong kane ka pyrthei. Bad ki briew ki peit sha phi. Bad kumno ba phi hap ban wanrah pat ïa ki sha kata ka jingshai jong ka jinglong mynsiem. Donkam ban ïohi ïa kata ka jingïohi jngai, kumno ban wanrah ïa kiwei pat ki samla, ïa u samla ne ka samla kiba dang don ha kane ka pyrthei, ban wanrah sha U Trai. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka story na ka kitab Ki Syiem. Kitab Syiem kaba 2, ka lynnong kaba 6. Ngin shu pule khyndiat kane ba kaei ka don ka picture lane ka don ïa ka dur ha phi kum ki samla. Te ki khun ki nongïathuhlypa ki la ong ha u Elisha, ha khmih te kane ka jaka kaba ngi shong ha khmat jong me ka la khim eh ïa ngi. Kane ka dei ka vision kaba kine ki khun jong ki nongïathuhlypa ki leit ban ïathuh ha une u nong, ki khun jong ki nongïathuhlypa ki leit ban ïa ong ha une u kynrad u Elisha. Ko kynrad, ngi peit, ngi ïohi te ba kane ka kamra kaba ngi shong ka la khim palat ïa ngi. Kata ki nga kwah ban buh ha phi kum ki samla ba phin don ïa kane ka jingïohi paw kaba thymmai ban ong ko, ban ong pastor, ngi donkam te bym dei ban shu sah tang kumne ha ka jing ïa ngi kum ki bangeit ha ka balang, hynrei ngi donkam te ban pynïar ïa ka kam ka jong U Blei. Ngi donkam te ban pynroi ïa ka kam U Blei. Ngi donkam te ban dang jop shuh shuh ïa ki mynsiem sha U Trai. Ha ka dkhot ba ar, ngi kyrpad ïa me to ngin ïaleit lang sha Jordan bad ngin rah nangta mar uwei uwei u bim bad ïa ba ngin thaw ïa ka jaka hangta ha kaba ngi lah ban ïashong. Te u la ong, to leit. Te uwei u la ong, nga kyrpad ïa me to sngewbha ban leit lem bad la u shakri. Te u la ïathuh, to ngan leit. Kine ki khun jong ki nongïathuhlypa ki ong, ko kynrad, namar kane ka kamra te ka la khim ïa ngi. Ngin ym dei ban shu shong sah ha kane ka kamra kaba khim. Hynrei ïa ngin leit mynta sha Jordan. Ngi kwah, ngi kyrpad ba ngin leit, ba men leit lang ryngkat bad ngi, bad hangta te ngin ïa pom ïa ki dieng bad ngin pynheh ïa kata ka jaka shong ka jong ngi. Bad ong kumno, bad ïa ngin ïa leit shata sha Jordan. Bad ngin rah mar uwei uwei u bim bad ngin ïa thaw ïa ka jaka hangta haba ngi lah ban ïa shong. Uwei uwei u bim. Lada ma phi kum ki samla hangne palat spah, ngam tip la poi ne em 500 lane 400. Phi don ïa kane ka jingïohi ba dang nangne ngan leit na kane ka conference. Ngan don ka jingïohi jngai ba kumno ngan wanrah ïa uwei u samla sha ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ngan pynroi ïa ka kam ka jong U Blei. Ngam dei ban shu sah tang kumne ki samla ka balang. Hynrei ngan dei ban wad ïa kita ki samla ki bym pat tip ïa U Trai. Don hapdeng jong ki ki im ha ki jingim basniew, kim pat sngewthuh ïa ka lynti ka jingim jong ki, kim pat mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Kim pat mad ïa kata ka jingshem mynsiem ïa ki. Lane kim pat ïohsngew wat ïa ka khubor jong ka jingpynim. Mano ban leit sha ki? Phi don ïa la ki jong ki paralok jong phi. Phi don lehse kino kino kiba phi sngew ba phi donkam ïa ki ban ïathuh. Wanrah kein ïa ki sha U Trai. Kine ki nongïathuhlypa, kine ki khun nongïathuhlypa ki ong, ngin leit kein ban thaw ïa ka ïing namar ka jaka shong jong ngi. Bad hangta ki leit leit. Te uwei uwei u la ong, kyrpad ïa me to sngew ban leit lem bad la u shakri, to leit, to ngan leit. Kumta la leit lem bad ki, te ynda ki la poi ha Jordan ki la ïa pom dieng. Nga sngewtynnat ba kine ki khun nongïathuhlypa ki la ïa pom dieng, ki la shim ïa la u sdie bad ki la ïa pom dieng ban rah uwei uwei u bim ïa ka ban shna ïa kata ka ïing na bynta jong ki bad na bynta nongïathuhlypa. Kumta, hynrei katba uwei u dang khet u bim, u sdie u la hap hapoh um, te u la pyrta bad u la ong, wow ko kynrad, namar uba nga shu ïa pan shibit. Kine ki samla, haba ki la ïashim ïa uta u sdie, ïa kaba kin ïaleit ha kata ka wah Jordan, sharuh jong ka wah Jordan, ban pom ïa uwei uwei u dieng, ba uwei uwei u samla, uwei uwei u nong u khun ïathuhlypa, u dei ban wanrah ïa uta u bim, ïa ka ban shna ïa kata ka ïing, ba ki lah ban thaw ban long ka ïing na bynta jong ki, ban pynïar ïa kata ka ïing jong ki. Kynsan kynsan uta u sdie, uwei na ki khun jong u nongïathuhlypa, haba u dang pom ïa u dieng, u la hap noh uta u dieng ha kata ka wah. Bad uta uwei u khun jong u nongïathuhlypa u la ong, wow ko kynrad, namar ba u la shu ïa pan, ba u la shu pan, uta u sdie uba ki pom dieng u dei uba u shu ïa pan. U la hap ha kata ka pung. Ba ka Baibl ha kata ka wah Jordan, ba Baibl ïathuh ïa ngi ba u la khot ïa u briew jong U Blei, u briew jong U Blei u la ong, haei u hap. Te u la kdew ha ka jaka ba u la pom ïa u dieng, ba u la pashat ïa u shata, ba u la pynper ïa uta u nar, te u la ong, to shim ïa u sha me. Kumta u la kner ïa la ka kti ba u la shim ïa u. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba shisha ha ka por jong u Elisha. Katba u dang pom ïa u dieng, u sdie u la hap noh jong uta u dieng ba u la hap ha kata ka wah. Ba uta u nongpom dieng u la pyrta ïa u Elisha, u Kynrad, une u riewsniew ba ngi shapan na ki briew. U la sngewsih, u la lynñiar ba u Kynrad jong u, uta u Elisha, u la ong, haei u hap. Ba u shim ïa uta u dieng bad la buh, bad la buh, bad uta u sdie u la per biang ha sla jong kata ka um. Kata ka dei ka kam ba kaba u Elisha u la leh. Ba u la ïoh pat ban shim. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ring dur na kane ka jingïathuhkhana ka long ba ngi hap ban sngewthuh kum ki samla lane kum ki bangeit. Ngi dei ban ïohi ka jingïohi paw kaba thymmai. Wei lada wei u samla, lada 400 ngut phi don hangne, phi ong ngan pynim ïa uwei u samla ngan rah sha ka ïing ka jong U Blei. Ka lah ban long double ha ka shi bnai. Ha ka ar bnai ka lah wanrah sa lai shah ïa kata. Bad kumta ter ter. Bad ngin ïohi ba tang katno ngi lah ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei ha kane ka pyrthei kaba ngi don. Ngi hap ban pynïar, ngi hap ban knieh kynthet ïa ki mynsiem ba kordor na ka hima ka jong u Soitan sha ka hima ka jong U Blei. Ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ïa kaba ngin shim, ngin ïohi ïa ka jingïohi ba thymmai. Ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Ka dei ka plan ka jong U Blei kaba ngi hap ban ïohi, ngi donkam ban wanrah pat ïa kiwei sha ka hima ka jong U Blei. Kumno ban pynïar bad ban pynroi ïa ka kam ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Ngi donkam shisha ïa kaei kaba u samla lane ka samla ngin ïatreilang ïa ka kam ka jong U Blei, ïa ka ban wanrah kein ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Paul u kren, ha ka shithi, sorry, ha ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 17. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 dkhot ba 17 ka ong: Kan jia ruh ha ki sngi ba khatduh, ong U Blei, ba ngan theh noh ïa U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh. Te ki khun shynrang jong phi bad ki khun kynthei jong phi kin ïathuh lypa, bad ki samla jong phi kin ïohi ki jingïathuhpaw. Amen. Ngi donkam ïa ki jingïathuhpaw ha phi kum ki samla. Blei un trei da U Mynsiem Bakhuid jong u ha ka jingim jong phi ki samla, ban ïohi ïa ki jingïathuhpaw, ïa kiei kiei ki jong U Blei, ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ban don ka jingïathuhpaw ïa ka kam ka jong U Blei, ban don ka jingïathuhpaw ïa ka jingshakri ïa U Trai. Haleluya. Na kata ka daw ngi donkam ïa ki samla ryngkat bad ka jingïathuhpaw ha kine ki sngi. Bad halor ki shakri jong nga khun shynrang, ruh shynrang bad kynthei, ha kita ki sngi ngan theh noh ïa U Mynsiem jong nga ba kin ïathuh lypa. Blei u kular kein ha phi kum ki samla. Trai u kwah ban pyndonkam ïa phi khamtam ha kine ki sngi, ïa kaba ngin long shisha kita ki tyndong jong ka jingkyrkhu na ka bynta ka kam ka jong U Blei. Phin long ki samla kiba pyndon burom ïa U Trai. Phin long ki samla kiban jop ïa kiwei pat sha ka hima ka jong U Blei. Lehse ha ka jingïaid lynti ka jong phi, ngi lah ban ong, lehse don ki samla kiba la ïaid ha ka jingïaid lynti ban shakri ïa U Trai. Lehse don napdeng jong phi ki sngew noh mynsiem lane ki don kino kino ki jingkynduh ha ka jingim jong phi. Phim lah shuh ïa ka ban leh, ïa ka ban ïaid shaphang lane kumno, phi sngew duh jingkyrmen ha ka jingshakri ka jong phi. Lehse ka kam kaba phi la shakri ïa U Trai, lah ban ong, oh, lehse ngam poi sha kata ka thong. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka step. Kumba une u khun jong u Trai u ong, ko Kynrad, u la kyrpad ha u Kynrad, u ong ba une u sdie u la hap noh, te ngan leh kumno? Ba donkam ruh ïa ngi ba ngin wan sha ban khot sha U Blei, U Trai, sa shisien pat. Donkam ban pynthymmai pat, ngi sngewthuh ba ym da ka jinglah ka jong ngi, Ym da ka bor ka jong ngi. Hynrei dei da ka jingai ei ka jong U Blei. Dei da ka jingpynsleh ka jong U Blei. Lehse ngi sngew ba ngi la duh bor noh ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Ngim poi sha kata ka thong kaba ngi thmu. Hynrei ngi kwah ba ngi hap ban pynrip ïa lade ïa U Trai. Kumba une u nongkhun jong u nongjurpa u ong, ko Kynrad, nga sngewthuh ba une u sdie, lada ngam don ha ka kti ngam lah ban pom ïa une u dieng. Ngam lah ban wanrah ïa une u bim. Bad nga donkam ïa ka bor ka jong me. Bad kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi, ngim lah da lade hi, hynrei ngi donkam ïa ka bor ka jong U Trai. Ngi donkam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kham dep ban ïa ka wad lang ar liang sati. Kaba ngi hap ban sngewthuh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Lehse lada ngi la kum tlot noh ha kata ka jinglong mynsiem ka jong ngi, lane ngi kum ban tlot noh, lane ngi duh bor noh ha ka jingshakri ïa U Trai. Kane ka long ka por kaba biang tam ïa ka ban wad pat ïa kata ka jingpynthymmai ka jong U Blei ha ka jingim jong phi kum ki samla. Sa shisien pat ba U Trai un trei ha ka jingim ka jong phi. Phin long ki samla kiba khlaiñ ha U Trai. Kam pher lada phi long ki samla, lada phi long ki samla kiba samla ha ka doh, hynrei ki samla ruh ha ka mynsiem. Hynrei ïa kaba phi nang trei shuh shuh ïa ka kam ka jong U Trai. Trai u donkam ïa phi ki samla. U Trai u khot ïa phi ki samla ha kane ka step. Phi wan sha kane ka jingïaseng, ym dei da ka jingjia ryngkat, hynrei ka dei ka plan ka jong U Blei ïa ki samla ha kane ka step. Nga kwah ban ai ïa kane ka lad ha ngi ha kane ka step. Ba phi kum ki samla ha kane ka por, da kaba phin ïeng na ka jaka kaba phi shong, ba ong, Trai, nga don hangne ha kane ka step. Nga kwah ba ngan bud ïa me ha ka jingim ka jong nga. Nga kwah ba ngan long uba larkam na bynta ka hima ka jong me. Nga kwah ban don ka vision kaba thymmai, lane ka jingmihpaw ba thymmai, Trai, na bynta ka kam ka jong me. Ba ngan ym shu kut noh tang kumne. Hynrei kiei kiei kiba khraw ha ka jingim jong nga na bynta ka kam ka jong me. Ngan ym ai jaka ïa ka pyrthei, ngan ym ai jaka ïa u Soitan ba un pyndonkam bakla ïa ka jingim samla jong nga. Nga don ïa ka jingkhlaiñ ha ka met. Nga don ha ka jinglong active ha ka jingmut pyrkhat jong nga ban na bynta U Trai. Nga don ba ngan experience ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong nga na bynta U Trai. Nga don ka jingkmen na bynta U Trai. Nga kwah ban mad ïa U Trai ha ka jingim ka jong nga. Nga kwah ban bud ïa U Trai ha ka jingim jong nga. Bad lada nga shem ïa U Trai u long ba kham kordor ban ïa u mawkordor ba rem dor ha ka pyrthei. Bad ban shem ïa U Trai, bad ngan bud ïa U Trai baroh ta ka jingim jong nga. Kane ka long ka por kaba ngan ai ha phi ha kane ka step. Ba nga kwah ba baroh ki samla kin pynlong ïa kane ka commitment bad U Blei. Kane ka dei ka commitment jong phi bad U Blei ha kane ka step. Ba phin sngewthuh ban ong, Trai, shisha me donkam ïa nga. Me donkam ïa nga u samla. Me donkam ïa nga ka samla. Bad kane ka por ka jinglong samla ka dei ka por kaba kordor tam ha ka jingim jong nga. Pyrthei ka mad ban tyrwa da kiei kiei ki jong ka pyrthei. Hynrei Trai, nga tip ba me don ka plan kaba khraw ha ka jingim ka jong nga. Bad ka jingim jong nga ka dei na bynta ka burom ka jong me. Haleluya. Bad nga kwah ban duwai na bynta jong phi kum ki samla baroh ha kane ka step. Haleluya. Ka pyrthei ka mad tyrwa, ka mad tyrwa ong em. Hynrei ngan bud ïa U Trai baroh ki sngi jong ka jingim ka jong nga. Ngan shakri ïa U Trai. Ngan leh ïa ka mon ka jong U Trai ha ka jingim ka jong nga. Haleluya. Oh, rabashera la mana na mashandara la mashande. Risikiria la mana na mashande. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, rabashandara la bashandara la bashande. Rasikoro lo sandara la mashandara la mashande. Oh, riba ba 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 shande. Rasikoro lo sendara la mana.